ki artli ki seng balang na East Giant Hill District bakan thup ya ka Khasi Student Union bat ka Federation of Khasi Jantia Angaru People haka arfa atrik mentau ubnai kila penlong ya ka jingse lamayong ha clearian hakmat ka office jong Deputy Commissioner East Giant Hill District kani ka jingse lamayong kalong ban penpau ya ka jingse usi halo ka jingse asia diap ki parado parasnam haki pulit Assam hasnong khaput hamukro West Giant Hill District Yaga Khasi Student Union lalam khmat da President ba Astimi Suchen u General Secretary ba KS Suchiang u Assistant Finance ba Si Suja u President ke KSU Latram ba Unit u Samla dan Bok Mukhim lembat kit khot kat bana ke FKJJP lalam khmat da President ba Mark Miral Shooting General Secretary u ba Dehok Sumer lembat kit khot nakalian jong kita kinong lam kila penpau ya kajing sausi bat penrem jur halo kajing le don bor ki pulit Assam ki bersusiat patharu ya ki pajba kumbasiat merat kila dawa baka sarkar kadi benchim khia ya kanie namar kani kajing le don bor ki pulit Assam kalajia man kapor hakish nong khaput kila berngemru wala da ka sarkar kamshim khia ya kitei kaseng kan sashim ya kila jong kajing ya khi ka bateng jingcha penyak jong ki pro persam jong yang teha than mukro kay kabaga KSU hi kamla ban priang dalilay ban ngimla hiru ban klet ya kasnam rotoy jong ki pro persam jong yang teh ka kamra membenta ka jong ki kadai ka kebut ngimdan jing ongso nawe ban ngi kentung ya ki nong sasnong teh yang than ko mukro bakin bengkrak jaldai wei pe wei amal kaing kadai bengkrak yau khnam bat garanti namar ngimla ban chenia shu ya ki bor jong sarkar Assam bat ngimla ban chenia shu ya ka sarkar MBA bat ya kami kalia police department kay ka ba nisyaw laran ban itho menin kinong sasnong jang thai mukro ki itho ba hakapor ba riu ki tang suloy jang pulit Assam ba kisiat yap imim pek ya ki pro pasami ki pulit jang ki pulit mikria ki bedang tai ki phet pan kene ki khawput hakajaga bikin penpai kuli ya ki pulit Assam ki phet kelas nasyaw laran ban itho ang ne ba kinong sasnong thai mukro ki ong ba we pulit mikria or hang tai uang pemban yau tau nong sasnong pengkhenga kanu kajing laran ban yos nhau ya kini ki kajing khawput jong kini ki pulit ke jong ni bar kene kajing ja ka ba ka kajing ja ka ba menin ka ba katsutia ini kum kajai banru bang nimdai su ban song kliti haringen penino da ki kam ku blai sibun tang kata ka message ku bor ki isu mentang idon hang ne DC office jong ke East Giant Hill District ni wan kenang ban se ini lama yong kum gadak ban penpau ya jing persya ya ki pulis Assam kibala simno ya jing im jong prado prasam jongi hangte hamukro West Giant Hills nangliang jongi kum geseng naga por chakpor ngisai dawa ya sokar jela bahkan bu ya gitem kulit hakaput hanrei gene kamsem la urlong namar ka sarkar jongi kaju kendeu thala ya gijing dawa pachong hok jong gajaj beriu jongi kei ka baji amanin kadai tang naga daw bam don pulis ki pulis jong jela megalia jongi ibran hakaput nata daw ki pulis Assam ki wan tombor Iwan sim yang jing im jong pro persam jongi kene gede ke message yang sarkar jela ba nang nai sekemat ada bidang casting ban paharai pro persam jongi kibron sa block 1 block 2 ngin sasim dagwe pat kelenti ban persya ya ke sarkar nginom hun ban song kolekti ba pro persam jongi kin yap bat kindu ya ke jing im ikin tujur ya ke sarkar jela ba kade pansim ya gane pansim ya jingit kili halor ga jingdu no jengi ya men sim riu baloi khamtam ki bedai pro persam jengi na ka por cha ka por kum ga jaj beriu ngimla ban priang andre menta kana dei ga jingi ki jong jaj beriu mdei su ki seng balang nganget ba kana jingle jong pulis Assam lapun ki paj ba kibala lenga bisa halor na jingle jong pulis Assam namar ngiladu ya pro persam kum geseng ngigen tujur ya sarkar jela agade ban yekren wood bat ka sarkar Assam ba kide ban pristom ya gitu pulis Assam kibron kti ban sim ya jing im jong i produk persam jong hang te mukro om de tang ban pristom hendrei gade ban wing na jing tre jong ki na ka kampulit bat ka ju por kide ban pha ki ban set apo jel kum geseng ngidawai kata bat kum gajai beri ngidawai kata nang ba kanom jia shu nang ne sakmat nang liang seng ngidawa mardor ba ka sarkar jela hapo jing lam borat kede ban bu yaki outpost lane yaki pulis hakaput haman lagi kaput khamta mengjing khajia bat ka jela Assam haju por ngi kentujur yaki pro persam jongi bat ngi pharu ya korwo sai pro persam jongi basong kaput ba kimde ban shapting kene gede tang jing penting kho tempan jong sarkar Assam bat ke police department jong Assam kenang begila ban klun yaki jaka jong brinyo trip ndre nginom ai tang sin siru yaki jaka sa jela Assam ngitip ba hakaput ki basong snong ki de tang
ki perro pasam jongi hendai ka asam cukam ya gijaka om don weru ukar asam ubashong hagi to gijaka kum sa snia kum sa than molaber zrikendeng bat sagito gitan sapa mukro hendai gitu perro gide gijaka jong jela jongi nomor la chong sunong ya to gijaka dagi perro pasam jongi ya ke sarkar apa jelang kontrak bagade ban penbet mardor ya gini kerum keram kamtam hagi than kaput lem ngumta nangaliang kipat ba jong jela rangkat par gajai beriu kadon kelenti bangin sim dago wipat tang dagi ne kublai sibon nagaliang jongi ki arsang ka FKGGP rangkat ka KSU mentangi don hagane gajaka ban penpau ki jingsi ka bakrau ya hagi jingi dai bat ka jingjia ka bajia menen hangtai ha mukro West Genti Hills hagwai kaliang nagaliang jongi kum kasang ngisngau ban penpau ka jingpanram jur ya ka sarkar MDA namar hoj dading yo iya ki kam ke ba ka sarkar MDA ka la ban pli ya kita ki development lanya ki jingpan be ya ka kam election hagini ki khandiat snam la ban long ba ka jingpli ki subdivision ya ki blocks ki bapar hendai ke ai ke be pat ya ka sarkar ban pli ya ka police outpost ka bapura hang tai hapo mukro ban long ka ban kalat ban ai jingeda ka bakarpang ya ki jai beriu jongi badan hangtai ni juru ya ke police department namar ba yo I teng ki jingi ki naliang jongi kisang balang ki chim serious bah ban chim action ki jai khot hajir da ki babun jai ki kes ki kendan ba ki pengat handai ngi so sipat ban yo I ba ki police ha ka jaka ke ba ke ba kin ya kun persya ban yo ka hok jong ka jai beriu jongi kilong pemban ki khauput ki bating na ka banta ban yele ya ka hok kajat beriu jongi na kata kadau na kalian jongi ke arseng ni penpau ni songsi bat ni kan tujur hakane kapor ya ke sarkar ya ke police department ke ai bakin le halor jong kato namar kane kade ka state issue ba ka sarkar hapan sim khia persya ya kate ka sarkar namar ka jingele kalong kum ka jingele na kuai ka state hakuai ka state kine ki victims ki bangat I ka pot ki jing songsi na kalian jongi kisang pha kane ka kruwa sngaulem ba ublay try kanrat un pha kata ka mensim jong kata ka jing sngaulem haki ba kin yo kata ka mensim ka jing pedengan na ublay try kanrat knang ba kane ka snam ka blami ka ba latut ha hangto hajaka kandom sa kut hanre kan yai penraham ya kedunut jongi ki samla bile yang hok bat kajat beriu bangin nang ne khmat nginlong lapa kibla kre banyele lahabari lane habashai tangini kentin ngikum kisang nginyai namar nyo I ba kipai ba kipai khmat ngi kisang balang habarang ngijing om kita ki sipai jongka Meghalaya ki kulit ki bawan wut ban yarap ik parado prasnam hanrei kisang balang kiwan haba pau bat habari ban yarap ya ki jait badeu jongi kumtangi khot ngi wari kapat ba jong kebrian nyaw trap ban ai kesti kemon ban ya snok tilang bat ngi